Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Han Nongthliew Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka Health Checkup, Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ka Joint Action Committee jong ka Nongthliew area ka Bakinthum, ya ka Sinjok ki Sordar Shnong ki Badon Hakathay Nongthliew, ka HNYF, ka KSU, ka HYC, ka HFU, bat kiway, kala shim da ka rai ban penlong da ka jingyay rally, ha ka Henry Tarik unay liber arajar arpuway, ha ka por khat way baji min step, kum shibenta ban Pynrem jor halor ka Jingshah Pynïap jong ka way ka Longkmie, halat Jabar, ka balajia ha ka Shitrik unay liber arajar arpuway. U chairman jong ka Joint Action Committee, uba diba kharthang mau, uba longru usordar jong ka shnong light arted, uliyatho ba an sedang ya ka jingyay pat ba na ka shnong umden Nongthliew, bat an sapenkut pat ha ka shnong nongrang light arted, bat hadin kani an sapenlong pat ya ka jingyalang ngolem, halor kani ka jingjia. Nakaliang jong ka Joint Action Committee kalakot lawer ya baro kinong shnong ki badon ya ka jingkit kli, bakin wan ya sno okti lang hagani ka rally, kaban salong hagani ka sngi. Ka jingyay pat ba kalor halor ketika jing Pynrem jualan ya, yo beliau ba Pynïap Dusmon iwe ni kilong kami kabalajia te po snong arte kum tanya khot ni we lang ya baro kilong snong jong ka dong ka than bat kiwe ro nginam na sa jagateng bagan ka basa marjan baro ka we kila bane hakat ke sngi kila bane simbenta bat ngin kumbang na ong bang sesin bagin ya ba khat we beje ngin sedang na dan Nongthliew bagin penkot pat hapo snong nong rangai arte